Haka episode kabala dep ngi layak mi. Kalau ngi long sem nas dang i kema ajing kerku yu blai. Kiang mani blai. Ndai tang nam ta jong ita ijing mani blai. Kami haduk kan ni menyapai. Haka ne ke episode ngin yak mi. Kakam keba ngi terai mapi mangangi terai. Kadang ila dekat ya ka mensim brio. Kamut katu kakam kanum long syuk ajing kerku ini. Kacing persian ho. Tong ya jam syuk kamat mo. To. Andal aja kan ni utra ya keren biang ambu kan. Yang ni kani ladang ipoi hang ni kani ke bentang ni pada ni bakumnu ublei haba kaja kat kani kajingnya penyak beriuru shim ai bainong hang tu ngade banong kolong kumnu ajing hikai pada hakabai dei kani ka jingnya penyak beriu to kita ki kom penyak kunu kata tinggi keren andrei shim weng te kani kamut ukan upenyap jauh abel. Deh kejing penyak beriu ngilak badong kat kum kani ka keting jong blei. Kadi kejing penyak beriu ko bening kong kata haruk kaja sipara. Ti tadi hapiang ngah ngilak sung syat kai am. Kejing ja ka bumju jaman no. Kejing penyak beriu. Ti utrai ni ing ni ba umshim weng si senweng yukan ni ne. Uya keren chua. Berkajing keren kajong utrai bukan kalong syai u abel barajong me. Wat la ukan ula dep ban penyap sendan yo para. Andre uble udang wan ban keren ni kampot yo kan. Da ka ukli kumne. Okay. Takai long hang ni tinggi dangi khmi bang ni. Kani kajing keli kajong utrai yo kan. Kalong bet banyarap yo kan. Ba usngut hu yak ai ke boleh. Lada nga hayeng ngale ikanu hunu ka ba long kalong kabalong persya yak hayeng kasam. La haga jaka ba ime ipa ikin seneng bet hang tung tu wud lada syukli de jingkli mile ayu. Kalong kumno ingi. Suki jai. Kalong kumno. Kapan kersai suki jai kapan leng kalau sedang suki jai kapan long ban pusan berkat suki jai te ka siwan ka jing hadian Kalau kata ka kamslem ne kaslem kita ni ba dei bu ukan de pipet bang ni utrai te ukwa banyak keren ukan ne to bu do tu ka jing kli sya abel para jong me kamut kamli tang ka jing kli ka ba ong bet mele ayu lo jong para kajing keli ni kan kamut mo abang pulih ni kan kamut haba keli ni kajing keli medang ini em para ajrong tu bitar deh temtal ada pendep ke kam medang ini em para senu para jong me tada de kirang ya don kajing i kamut bukan unjun lai tu para jong liam tam ne temtal ada pendep ini ke kam Tino lah pendap udang bitar sak hiu blai tu ni. Dang ipet yang ni. Karkom jubab ka jong kan ngamtip. Galong manga nong sumari para jong ngamo. Long bujubab kentet itu. Takai long uni udang dai tu jing tahu yam. Sung tu ujubab ino. Yo nong tahu. Ndai. Nong tahu tu kulis ai para jong me. Yo ni wong ngamtip. Oi kalau kajing jubab menti. Ndai. Kabar pada kalau kajing jubab ka bang baik. Mind your business, your own business kan. Long mga mo nung sumari para jong. Kamut kajing isi kajong ukan ka baka bot jong kapop ka job yu ka pelong yu wat hadu ba ada penyap ru. Katu kajing isi ka 4 jat dah. 4 jat yu abel. Ndai. Kau ngi kasih mo interkong inang dan wat layak cisngi po kata wat layap teh ande kitu kajing syun long kampat ja kane kalong kabor jang kapop dan hadu kata kalawan ban kabat do kata kan kalong wat hadu hang ni ru habu turai ya keren bat ukan shim admit
musim pala bola le kan ni tu trai ni ko do ani ka khot ko shipho melale ayu ka jing ut ka snam upara jong me ka ang hanga na ka khando ka jing ut ka snam ni khasi ni don kan ni ka jing karan ka jing ut ka snam ka ba la dadan manu ba ya mensau kan ba mashwa ki apartment ke jongi ki shi tu khana ba la dangi kumlet shi tu ki jaka ki ba ki bri ki mensau shi asmo ka jing ut ki ong ka jing ut ka snam kan ngamte ba ki be pa de ki logi no sem ki judan nem tai jing tu khana tang tem andai hanga tang asmo hi ni ki apartment ki ji tu khana ba la don nu ka jaka ka ba ya mensau te shi asmo ya ka jing ut tin rei ka ka ban ya rap ngi hang ni ka long ba ka ni ka snam kalong ka koridor ni and haki kitab ki de kitab sakran chapan jong ka andai ka ba ublei kuren hi hakaktin ka jong hi kalong ba kasnam ka di ka jing em ko jong ubrio te sim la mi kasnam ka jing em kam dan kan kam dan chu nei te hang ni i ba ka ni kasnam ka ut mut ka jing em ka jong para jong me ka ut changa kumut utrai ba ublei yele ikat balak ban pusung thu tu kan ban pen kendu yu ban thu tandai buat hadu hang ni ru uni kan la e ka ban chempang ne ka jing ut ka snam para jong me ka ang hanga na khandok te ban ong ban kan ka ang ka snam jong ni bala yap ne la de ka be than am ban perkhat namar kitab jong pen pau ka kren ni ka jing ut jong ni ki bri ki ba sha le ben kitab jing pa ko don kata ka punta tandai hangi wat tang si pararu ni hadu kat nu ka jing koridor ka tu ka mensim ka balului ka ba sha penyap dangi phai ni ka kren kata ne nanta ka ba mi hadin ka tu namar ba ukan simpoi sha ka jing sung thu dan ni sha jing phla bu la le ni ka kam ka ba bi an da poi ni ka khot ko khat wei menta ken melong ya ubalatim na kata ka khando kawan ka jing tim kalong habo ublei ha ka jing shar dengi perkhat ma phi ban manga ublei ba don bor kat uni ule akum ni temut kaju am ka bainong ni ai nun phi nga wa sim nuk sa phi tang tai perjong di kan tha yangi kat nu ka bor ni ai kat adun pelik perjong kalong ni ai e bi ne tadading mana ki khun ki ti jungi sibum ta ki sho spara youtube sho hing khamai kham e hi kalong ka bainong kawan itu de ndri utrai pa de u persyang ban pen kendu sho ni ubrio de habo uni poi sho sha jing kala ka bomon kawan ka jing tim de fi pet ha ni ka jing tim mo menta ken melong yo bula tim na kata khando kani kadang kolong double jing tim lam nong ka jing tim ka barsha ningkong habau adam bat ke em kiring kang ni ko hukum ko jong blei kani ka khando kala sa tim hap tristam kan mi tristam nei te menta pada ukan uyo mat ni ka jing pinstom ko barsha kamut ba nalo ka di khando kolong ko bula sa tim na mar kitei menta pada saukan usa tim bat kani khando ka karna ban kerkhuyu ya fi pet bahan ni mo atau kani khando balei bakalong boleh gulong bala sa tim na kani khando na mar ka khando ka angi lak senturi ka ban pediangi ka snam para jong me na ka khati jong me so shakhei de na perkhat ya kani ka komik tu khana ni dan song ngiu hisha kalong penyam to ban ong ba kani ka khando kan angi ka senturi ban pediangi ka snam na ka khati jong me ta so shakhei ba am kata kalong kata ka dei bu blei kuran me ya kani ka jing sngo ko jungi kum ki beriu nei bahadu kat nu kani ka jing pinyak beriu kalong ka bamensau kalong ka bashar kai tam kai ni bashar kai ka bagi kam dei yangi ki beriu bagi yashim ka jing im ibe kai dangi poi ni ba kata ka jing le kemut kawan ringkat pat ka jing tim ta kemut ngila ban ong ni ba ka kam ka ba ngi trei ma phi manga ngi trei kada ngila dekat ya ka mensim beriu kamut ka tu ka kam ka num long shu ka jing kerkhu ni kamut ngin long kinong petwer te kata hang ni long ya kanong rim jong kata ta ka keren hang ni
Bat kajuk long kum ta hiru kibun ki jing tu khana ki badai shpang jo kini ki nang punya beriu ki baper. Haba kila sedang itu kekaman penyak beriu hilan ni nak kanu ka jing shun ki penyak beriu. Kitu ki beriu ka tu kekam ka baki juk train ni. Kam juk sai so. Kam don kanu ka wei pada ka jing tu khana ka ba nyathu dak mui kan. Hai. Long kitu ki baburi hi kamut ka shukhalam be itu ka business jung kiru. Temut ka tanrai ka don lupa ni kan. Mu Haka episode kaban wan tungin yakmi. jika ka benta ka ubriun haban pendem yeledi ban ailat ya ublei mun tau tamai kan. Ti habang ipet yang ni ya kan ni ka bayi dei bat u kan bat dia simpoi te syata. Kacing persiang ho.